ka Jingkieng dam yam ka dei ka linti ban pen ya so ya ka lek ka wan upai ba balek ba wan na shillong shathem ri bhoi ba ter ter shadu ka jilla Assam bat na ri bhoi shillong minta la kumba ka tu ka ni bnai ka ni ka Jingkieng ka don hapdeng ka jing Maramot na mar ka jingom shngai shu chungka ha ka lek ka wan bat ya ka pung yam hi bro ko wei kumban shuk daw hang ne habadei ban yai lingba ka ni ka surok akini ki bnai la saki ba ka don ka jing pan lait kali kumba khatsan ne arpho minute ya ki bakiu na ri bhoi bat kan padang lait ki bakiu na ri bhoi ki baher na shillong pat ki haban ap kumba khatsan ne arpho minute bat ka daw jung ka ne ka dei na ka daw jong ka jing Maramot ya ka te ka Jingkieng ka balong tang Liang haba saki ya ka ne kum ubalek bawan man la ka por lingba ka ni ka surok ki pai ba ba de ya ya ka ni ka surok la mat ka jing deng ka li ka bajur kum ha ka sniring kong ba da kisni ko jong ka tayo kham tam ha ki por chan mit na mar ka jing bun jong ki dong lek dong wan but don ki por ba da ki kan ta ki sa kut ha ki kali jong ki haba saki ya ka ne ha ka ne ka por ka kum ba la ring dur ka jing snai ka ne ka Jingkieng la pan dap mar Liang but men ta la yu i ba ka jing Maramot ka slang sa Liang pat na ka benta ka ba Sharum